Ngau pa perthei nga imenta nublei nga yat sakma kikam thala babun rukom yang mitrai nga penmong jingjot ngas ngau menta kaap yang nga jisu tuang menyarap yang nga milathaw yang nga yami ban pens ngau bha tu angen long kum ta trai babha mentang apai syami atrai yang nga tu ben thmai dakti bala mong jong mi tuk ta yang nga dakti bala mong jong mi tuk ta yang nga day mga ubala sakma nga day mga takas nam jong mi yakipok jonga sashi sentrai wan shok hadonut jonga sao rong au ria ngalong yang mitrai nga ben mong kikam thala nga imbenta yalare ban ben snow bha henrei kini kim ai jing hun yakam sim jong nga menta atrai tumap yang nga jing im jang nga hang ni perthei kasulong leno ladangam yo yami ablay ngaday mga ngaday mga try map yang nga sa takas ng jong mi yakipok jong nga sa shi sintray wan shok hadonut jong nga perthei kam la yang nga ban ai jing kemen shisha jing snow bha badon haka kilong tang jing thala di tang jisu bala ban ai jing hun yang nga jing em nga ai syami simpendon kam atrai yaka